Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sport Scooter Aerox 155. Ringkat baganet foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobyeng jompi. Chief Executive Member Barem Jong Khasi Hills Autonomous District Council uba CBCM ularung sakaseng Bharatiya Janata Party bala priang burom yu hakaspautri kulalingkot hakajingalang kapalalong hanongpo akabaladon lang ginong yalam ke BJP bekentup yu in charge ke ribhoy uba B Shooting State Vice President Dr. Everest Mersing ukurtong ke BJP namau hati bat kiwe pat ginong yalam. Tunai parti lang Negara Plan pun kadang bagi maksim lawan syarikat parti di Negara Plan. Tuhan bangunan ibadah banyak banyak tiba di jenung kersan sumha bani parti penjam. Amal gini kadang kersin Bangkat berkenaan berkenaan kersan Negara Plan. Banang nena syakmat pilala abantui pura kumkena kenong pikam jaka parti dan kita kenong kersang jaka parti ban pentelon ya kam syakmat tentang keliki kentong sim ga kabu ban penbenah pajba iki paj nong song chnong ki jonga ki bahaying ki bahasem ki jonga ki kha ki man ki parlok parjor ki bai ki bathoin ki parlok non tribal ki parlok karbi ki basong basa apo ka constituency nong po kumjo ro ga them ri bhoi bro kawe nga saudai ban sim kene ga kabu ban penbenah kumne haga jinya lenti jinga nadu usnam ar hajar lai ngayo i ya kadur kadar jong doktor Didi Lapang kum ukpa jong dong ribhoy bar ukpa jong ka Meghalaya jingi deshi sha ubreu wi i jingai ban yalam ya ka jaj ban reu jongi ban wanra ki development Henry kat badang mi kisngi haga seng kongres kim khenbreu shu doktor Didi Lapang nga tang chi i ba kim khenbreu doktor Didi Lapang nga mi no naga seng kongres ha usnam arjar khat nyo bad hadin kata dagi jingkmi lenti balik se ka seng kongres kamla syuban yalam hakor kom badai kamtip ban burom ya ki reurang ba nga kermen bah ka seng NPP usnam arjar kan nyau ngalarung daga bakermen ba ki bayalam ka seng NPP ru kin aga jing sekri kum bala persyang Dr. Dilpang Henry Pause haki khandiat snem ndang ngalarung hapo ka seng NPP ngai i ga jing yalam jong Konrad Sangma da pherthan ya ga jing yalam jong Dr. Mukul Sangma haki por gi beldep bom khenbreu ya kino yalam ribhoy jingi kino yalam jongari khasi ngasami no nagaseng NPP ha usnem ar hajar ar phowei but haune usnem ar hajar ar phowei ngala mi no nagaseng NPP namarba kim nyau breu ya ki paj jong ka dong ribhoy jingi ki bakwa sisa ki batrang sisa ya ka development namar nga kum ubreu wala persyang ban sekri kum MGC ngala persyang ban wara ki project nga persyang ban wara ya ka jingdon kam jong ki pajba jong ka nongpo konsi bat kum ju or ka tem ribhoy kini ki breu kim sunyo ngala ban kedahang ne ngalapan nadu kapor jong ka sarkar umukul ya ka foot over bridge ban ka flyover po nongpo kaneru kam urlong kim kwa ngala persyang ru ban penkre ban approach ya ka department concern ban wanra ya ka nongpo town jengi ka babiang kinala biang kilenti kisengkin kata ka delang ba ka flood control ka ba arfu arklur kata ru kim pediang kim push ya ka ne ka project ban umdei tang kata kilara ru ya ka project ka mang persyang ban wanra ka mega food park kumba santau klor ngilara mars nuan ka sarkar NPP kata ru kim pediang ka jaga bikin ai po riboy kilera penban sepo garo la persyang ru igane ka 133 kV jong ka electricity ka ban penbit penbiang ya power line po Riboy district ya ka neru lalira sa fullbari ban la persyang ru ban wanra ya ka project ka bakaddu kata ka dalam ka solar power project ban ya kandu ya gino yalam UDP da ka baong ba so bahaya kandu se ya gini gino yalam jong ka company ki ba mut ban set up in a project ban ai kam ai jam ki berujingi bat ban bit ban biang or ka ne ka than kiru kim tre ban ya kandu ti haswa bakan jot ngaong bawha mangan mi no balingin apsa ya kata kaseng yudupi ka bangi sukerman ka boong ila de bangi rilum ngi ijaj ban rew henry ki kam kim tre ban tre na kata ka daw ngam ban se ban ya thu i pajba ban ki pajba ki khot yanga ki ong balai pin susong ale persyang ban alam ya kalenti ngi kwa ya phi ban tur seprang ban wanra ka development po dong riboy na kata ka daw haden bangala
pej benia ya jeng long jeman jong ki nong tre jong ki parti beper ngayo du ka jeng selok ndai tang napok ka konstituensi ngalayo ka jeng selok rakat syaga distrik ngalayo ka jeng selok syaga state level nadu iba ALHEC nadu iba Ernest Mauri kum presiden jong ka state BJP ngalayo orbani kendu ya ki in charge jong ka North East kum Mr. Rituraj nakata daw ka pen scamming abong ba pleng kadon ka connection ka ba scam ba nadu na Delhi hadu ha state hadu ha district bat hadu ka konsi nakata daw ngashim gani ka senjam ka ba ngaya thu igi perlok ngong ba hangta kadon ka lenti ka ba bit biang bat kata ka dai ka sang BJP nakata daw hagani ka sing pen pau ka jing sokmen bat ka dak jong ka jingkermen balang baka sang BJP kan la ban ai ka jing syakri dengan khot ngawer ki pat baro jong ka rikhasi penar bakin so thu ya ka jing koridor jong ka development bat ka jing buram ru ya ka riti ka dustur ka jing buram ru ya ki rit pat te nak ta ka daw ngai i bah ka BJP ka don kalat gelti bayo ban ya keren sendon mdei tang ban chuhalana na bar na surok nre ngiyo ban ya keren hak leti ka badai hakami jong ka jing tauan jong ka BJP nado ka legislative assembly hadu ka parlimen barengkat u Prime Minister Narendra Modi. Tetang gini kentin ngasudai ban khot banwer yagi parlok bakin sauthu nagamenta ka jing koridor jong ka roi ka par bat ka jing tip lab. Ya kata ngangadai ubreu ubakwa sisa ban ai ka jing sekri ka song ha ka parti ka ai ka lat yang ngaban ile ngani le be lada ka parti ka ong to ye tre ngai tre be namar ngadai ubreu ubakwa ban ai ka jing tre lai ban pen klan namar ba nyu i sisa ya ka jing sak ka nyon ben ya ki nong rep ya ki businessman ka jing cha nyon ben ya ki khana school ki ba myo ka jaka ka popule ka biang ya i ba ha ka sang BJP ka don ka jing ya trailang nak ta ka daw ngadon ka mansim ban ya trei ban pen klan ya kikti kamon kiti ka diang jong ka ne ka sarkar BJP